Ka Book Palace ka wanrah sha phi ïa ka kot ïarap ba pura, ka General Studies Paper 1. Pynkieng atiar ïa lade na ka bynta ki competitive exam kum ka MCS, MPS bad kiwei kiwei ki allied services. Katkum ka syllabus ba thymmai tam jong ka MPSC 2022. Phi lah ban ïoh ïa ka na ki dukan kot baroh ha Shillong. Ka Education Cell jong ka KSU West Jaintia Hills District, ha ka jingïalam u Education Secretary Samla Tyngshaiñ Krem, u District Vice President Samla Chan Borwar, u General Secretary Samla Leningrad Tariang bad kiwei kiwei, hadien ba ki la ïoh ïa ka jingud jong ki paidbah ka thaiñ halor ka jinglong jingman jong ka Government Boys Higher Secondary School Jowai, ki la leit ban jurip bad shem ïa shibun ki jingduna. La shem ba ki juh ki nonghikai jong ka day shift Arts stream ki hap ban hikai ïa ki morning shift. Ha ka jingbun ki khynnah kumba 85 ngut, te ki nonghikai pat ki don tang hynriew ngut. Ka seng ka la shem ruh ïa ka jingbymbiang ka science lab, ka library bad kiwei kiwei. Nalor ba ka jinglong jingman jong ka school building ruh kam i long kaba shngaiñ. Kumta na ka liang ka seng ki la dawa jur na ka sorkar ba don burom, khamtam na u Myntri ka tnat pule puthi ban shim khia ïa kane ka kam, khnang ba ki khynnah pule bad ki nongtrei jong kane ka skul kin ym rit mynsiem haba wan sha kane ka skul. Te hadien ba ngi la ïohsngew ba ngi la wan jurip hangne, ba na ka liang ba la sngew da u secretary jong ngi. Te na ka liang hi jong ngi kum ka seng ka KSU West Jaintia Hills District, ngi la ïohi da ka jong ki khmat bad ngi la ïohsngew ruh ïa ka jingud na ki paidbah bad ïa kaei kaba ngi la ïohi ka don ka jingma ba na shadien jong kane ka skul ka don ka ïing skul kaba rim, ha kaba ka khyndew ban hadien ka la twa, ka la ur. Bad la poi kumba ngi la ïohi mynshem snem ba la don slap uba jur, la don ka jingtwa khyndew, la don ka jingduh roi ki ïing. Bad nadien jong kane ka building ka don ka surok shnong bad ki ïing briew ki bun. Bad ka jingma kaba ap ïa ki ka long kaba ym lah ban batai. Bad ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kam dei ban ap haduh ban da jia ki jingjia ba sngewsih ba kan sa kyndit bynriew. Bad ngi ban jur ïa ka sorkar ba ka dei ban kumba ka la kular ïa kine ki skul ba kin pynpra noh ïa kata ki building kaba dei ka jingma ïa ki jingïaid ïa ki paidbah bad ïa ki khynnah skul ruh. Te na ka liang hi ki jong ngi, na ka liang jong ngi ka KSU West Jaintia Hills District, ngi ban jur ïa ka sorkar ba kat kane ka skul sorkar ba ngi peit kum i dei ba ka dei ka skul sorkar, ngi peit ïa ki classroom ruh ki miej, ki jaka shong ki khynnah ruh ym da biang, wat ki blackboard ruh ym da biang, wat ki ïit kiei kiei ruh la bun kiba pait, wat ki paikhana jaka leit shabar ruh ym biang. Dong sha dong don ka jingduna ha kane ka skul. Bad ngi khmih lynti ba ka sorkar kan leh kloi, kan leh kloi namar ba ngi tip ba ka jingnang jingstad ka dei kaba donkam ha kane ka juk ba mynta. Ba lada ka skul, lada ka sorkar kam lah ban pynbiang ïa ka skul jong ka, kumno ngi khmih lynti ba ki khynnah ha ka jylla jong ngi kin kiew shakhmat, ba wat tang ïa ki skul, ki jaka pule ruh kam lah ban pynbiang. Na ka liang jong ngi KSU West Jaintia Hills District, kumba la pynsngew da i Education Secretary mynta, ïa kiba ngi la lap, ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan pyntreikam noh mar mar ïa ka jingdawa jong ngi, bad kumjuh ruh khnang ba ki khynnah ba wan pule ha kane ka skul kin ïoh ïa ka jingmyntoi, kin ïoh ïa ka jingnang jingstad kaba paka kumba ngi khmih lynti. Khublei shibun. Mynta ka sngi, ngi na ka liang ka KSU Education Cell West Jaintia Hills District, ngi la wan ban jurip ïa kane ka shlem ai jinghikai Government Higher Secondary School. Bad ha ka jingleit jong ngi, jingshisha ngi mut ban ïakynduh bad i principal jong kane ka skul, hynrei ka long kaba sngewsih ba ngim lah ban ïakynduh ïa i namar ba i leit donkam sha Shillong. Te hadien nangto ngi la phone ïa iwei i staff jong ki ba trei hangne, te ngi ïakynduh bad i staff, ngi leit jurip ïa kine ki jaka. Ki katkum ka jingcomplain kiba ngi ïoh na ki khynnah skul bad kumjuh ruh na ki nonghikai kiba hikai ha kane ka skul. Te ka point kaba ngi wanrah hangne ban pynsngew ha ka sorkar ka long ba ka morning shift. Kane ka morning shift ka long kaba na ka liang jong ki nonghikai ruh ki shim jingeh ha ki dei bad kane, namar ki juh ki nonghikai kiba hikai naduh ka morning shift bad ha ki juh ka por hap ban pynting ha ka day shift ruh. Te na ka liang jong ngi ka seng hi, ngi ban jur ïa ka sorkar ba na kumno kumno ha Kaba ïadei bad kane ka jingmyntoi na ka bynta jong kiba wan skul ha kane, kine ki morning shift khamtam kum ngi ïoh jingtip ki don kumba 85 ngut ki khynnah kiba pule ka morning shift. Te ngi ban jur ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbiang ïa ki nonghikai, ym ban shu shim na kito kiba hikai ha ka day shift bad pynbuh ïa ki ba kin trei ha kajuh ka kam ha ka morning shift. Kane na ka liang jong ngi ka seng ngi ban jur ïa ka sorkar bad ba kan leh ïa kane kaba donkam namar ba kane hi ka dei ka jingmyntoi jong kiba wan skul ha kane ka skul. Bad ngi tip ruh ba ka jingmyntoi hi lane kata ka budget kaba ka sorkar ka la mang trai, ka sorkar ka khlem pep ka don beit hi ka budget na kata kane ka morning shift. Kaba ar, ka point kaba ar, ka science lab. Kumba ngi ïoh jingtip ba naduh ka pynpait, naduh ka pynprai ka lab kaba rim. Haduh mynta ki khynnah kumba la ban ong ba la shisnem tam ki khynnah ki dang shu ïaleh, shu ïa shim ïa ka experiment jong ki ha kane ka temporary lab.